nang kong eng ai ngu yo ble ba ula ai kum kene galat bangla ban yo sneo ya ka kren ko jong o te kene ko por shwa bangin po shakmat tongin pandemic le ka jing duwai pokpa jing ba ha banang long pri tang chumi wan ma chumi population bon a tribe me la ai kene ko por khnang bla ban yo sneo ya kren ko jong me dan ka lem ban nya tribe ro besna bat pe kene ko video khnang ba in long the jingkar ku yani ibe a tribe Senhor, traga nele de um lugar de uma culpa não pouco, não te me diz uma pânico nem baro, amém. Kamat pereng hakani kapol kade ublei ukhot yang iban duai. Kerkhot Bible kabang la ban shem na kinong kong Thessaloni sam kal nong khat new kerkhot. Kani kerkhot hang ni ko ong to duai klem de pot. Hanre kani kamut pat bangi ha ban pelut ya kapol jong iban dem khot siu tang hakaba duai. Kajing duai kade kalat jong penis no hapdeng kamensim jong ibat ublei ukuran yang ilang ba keten ko jong u bat ngipan i jubab jong u lang ba kajing duai ni imbat ngi kendo hakini kisi bat kipol ki ba e bha ba kaparthe ko khot ya iwe pe be inang bot ba shisha ukres ba ide ban ai tilut met ban sem hakajing de bat ublei de kal nong ka ba ar ka bang la ban shem na ki Genesis sam kal nong akusau ko khot baru inang ule yai lembat ublei bat shem na don show na ba ublei ule shim no yu u inang ule im ka jing im ka bakat kum ka monjong ublei ule IT lut yala de ule pandemic yala de hakmat jong ublei banten ko ngo yala de ha ublei kumta ka do no jong u kala yai rangkat bat ublei ha do lai spa snem tang de ka jing duai kumta ka jing pun kut hang nei ko long tungin pen blend ban duai kum u inok ubru jong ublei ban IT lut yala de ban pandemic yala de hakmat jong ublei patungin yo no kajing kalah kajing im kajongi langba kani khubon nak ten kajong ublei bangin omlong tang kinong yo sneu 100 kinong le ya kamon kajong ublei amen.